Hagi khinyat sngi na kaliang shulong mil ukurwa ka tiar la yo banya kran bar kinong ilam ka seng ka bepet nya kinong shalan bar kipapenya ya kimarat shodo kata ka Riboy District Livestock and Suppliers Association RBDLS ban pensisha halor ka jingdon ka jingyat lat kinong khayi na kikendon la niki SOP balabu dagatnat Animal Husbandry and Veterinary. Katkum ke SOP la kadau syai bagi masih syodok ki bawan naki wai pat ki jela ban shalan sepo ke jela Meghalaya kidai ban pendap syai ke jingpet banyak ban penti kenai ka kot ka khia jongki haswa bakin shalan syaki no oddo ha ka jela. Halor ketai ke jo ka pang la yo ru banyak kran berupa Esran Marwen unong ilam jong ka seng ki no oddo ha ka jela ke Butchers Association Meghalaya BAM. Uba Esran Marwen uloong bagajing yat lat jong kinong khayi masih syokdo kalong da ka bepenkit yaki masih nakasnong siang ban yat pat lengba ka surok mau hati bat ka surok dan. Uloong bagani kejian marba nakal yang ketenat Animal Husbandry and Veterinary kam don yaki kerdop ban pej banyak. Si halor kutu benta kamdei ke baong ngi kramsim kia ngila late hai DVO bakin provide no ik certificate chatai spo siang. Namar balai chatai siang benta ngai I bagi syai ilaj. Nakal yang sorkar kamsim kia. Namar balai ngi wan ngila penmi ru ya leng bagi lat patai kubor. Baka kot ka kia ka di badon kamtam. Namar ngi ngila batai ru ngila ai ru da kajing tho chu di si ru ha ka badai bat kani ka kam. Namar balai ka kot ka kia ka di kong santam. Shua ban od yu nu masi te ngide ban penti kena kan butu masi ban shua ban od bi ban de bakot bakya. Hari menta ka jingle kuman yu sarkar ban bu yakini ki checkpoint ban tes yakini ki masi ka bu pan ban yaki yangi kinong odo hal mo halo ka jinge. Bamenta kuman suang no ngila syutit don ho ki bang la provide na po veterinary ngi don ka jaka badan ki doktor veterinary ngile apa dispensary ngile ban pa check andai don pergi jaka bah dispensary mdon doktor tingin le kuno gitu jaka hamtam kita siang li kumun suang no ka dispensary ka don sudu mdan de menta kamar ngithit nadu siang ngithit kamar de menta ngi dawa ke na sarkar baka di ban bu ya ka check post hangtai po siang wan omong baka de ka yo Henry at least tang man check igimar baka day kata kamar kabakod bakya. Nang banginong odo ibathit igimar na chatay siang ginyo kanya kata kamar kabakod bakya. Nang ginawan ra siya niro nginlong safe kan. Banod ya ka masiru ban de supay ba arong indir kabakod basubakan. Henry mata ka sarkar kajing bam sim kya jong sarkar ron bu ikini ki check post kapenduko sibun ya ka rukom trikam kujongi nginong odo kan. Namar ba teng suang no bu jing sibun ki doktor badan na dispensary teng ki don pat teng ki lektur te mentang imyo ban check igimar ngila tiet igimar ngap suan ra kum tu te menta pat kini ki masih ba ngi suan ra kum tu paru dan kapor ba ngi sual la ko tangkut kum kajing sania kajungi mo kajing pechu jungi bingila trikam ka tas snem ya kan ka rukom trikam jungi te hendrai long mentang idawa kan na sarkar bahkan bu ke check post haman ki border area kan namar ba menta ke check post ngidon kamha namar ba menta kumun suong no ban check igimar mata ngidon kamha nang bangin yo tiet kenya kamasi ba khoj basuba nang bangin ngiru nginong odo ngin suk ngin sang ki man ban odo nginom don chukan kata jing so sir so pin menta mo badai bad ba kerdop ban bu ikot ka kya nadu mensua badan hayok na pararu mjudan kata jing sim pisah mo nakaliang veterinary department hadu mentaru bangi bangathiat masih nakilain bordaru dingle dispensary ki kimju charge pisas piaru kamdan jing kata jing kieu jong kador kamur andre ke jing kieu jong kador kamur menta kalong bangim don ke gini ki kerdop menta sim kabu ki kenhun ki riu simet ki ba mo ki ba ap halenti sengkien gini kitai berkhaj de menta ke jing kudor ke de jing bamdan jong check post andre ladadan ki check post kam dam dan jing kata ya jing kudor jong kodo handa ke jing bam dan jong check post kan kam ta ka kata pat kan ya ke jing kudor jong kodo mesi namar balai katu ka kini ki brio basim kabu ki kenhun ki riu simat ki badan halenti sengkien sim kabu tan ka daw bangim dan certificate na ka benta kamar bengit Kun ba iet ngiju shat jing baman la kasngi hatu ngila ju perkhat ba kabam kabangi bam katain em ya kamet jungi mai ki juba mi kini ki ju ki jing baman la kasngi bali kene ka jing keli minta katu ka dukan ration bapen yai uba raju uya thu yanga Ray man kapor yem ju yo ai kajing bam ki batay kamet ki balong ka daw jong kajing pang anemia pat kajing brie jong ki kma ba
kum nungan lai na kini ki jing stam. Kong nangkong pide ban melin ban bam ya ki jingbam ki bapha hakrukom bam jongpi. Bunsen ki longkmi bat ki khulong khana yo ya kini ki jingpang namar kim yo ya ki jingbam bantei ya kamen. Ka sorkar kelas dang ya ka food fortification ha ukau ata melu kadut bat ka umpnyang bam. Baro kindon ke jingbam ka bantei kum ka iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A, bat vitamin D. Yakini baro kila banyo na ki jingbam badi ha ki dukan ration. Kata kamut ngi dan yu khau 45 pabyang bha bat ngi. Mai, uni ukau tu bai biang ba. Pitharai baro kin bang ban ba mi uni. Kun ka fortification jong khau kanum khata ya ka jing mat ba ka jing long jing man jong khau. Mai, karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher. Om dai kun. Om dan jing pher la da dei ha ka rukom bu ne rukom shet. Kum ba fi ju shet yu khau ba fi thien. Kum chu ru la shet ya uni u khau. Okum ta. Te kun ka jing bam ba ai ka kwat ka khya bat ka ba ai bor ya ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hatu dang dan ki jing bam ba kham bha ban ya uni. Hoit mai, fikran ya ka badai sisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya